Nukong naka liang ka jisan kena balang Presbyterian Sakhwan ngi ai kuble pi ka kerteng ka baim ka badon bor ka jong trai bo nop dim chingi u Jesu Kris ngi ai ngu yo ble bo pli yingi ka bakum ngane galan ngi yo yakaban yashim benta lengba kenika program na ki persara lengba ka Good News TV ngi priang sobahai pi baro sya kenika program to ai bakane ka program kan long ka jingkerku pi baro ki pram ngai bi baro ban sedang ngi kenika program ngin yo ye kajing pule bat dwai na imis naki sabet lendo bat ban penbut pan na ka Bible story telling kaban ai hangi na imis benaya kwenet maukiu bat na imis wat jingshisha nongrum Hasya bangin ilang kawan uplay ka jing duai ngan pule na ka jingrai sam ka bashis pa henriu ka dekat ka beningkong ba ar bat ka balai ba kamjuru na ka kitab u Isaya ka nong ka bakat ar ka dekat ka balai kikentian ki ba ongkum ne to yaro ya utrai to aingu ya utrai na ba ulong u babha na mar ka jingisin e jong u ka yai ne jungnam u e u bala banyathu ya ki jingle badon bor ki jong utrai la ne pen i ya ka jingyaro jong u baro suk kita ki ba sumar ya ka jing bishar bad ubale ya ka hok hala kasni Namar kata da ka jing sngo kumen pintong na ki pukri ka jing pinim bat hakata ka sngi pinong to aingu ya utrai to khat kerpat ya ka kerteng jong u to pinpena ya ki jingle jong u hapdeng ki kenja binrio to pinken mau ba ya ka kerteng jong u lapen kentio to ngi lang khama ulai ka jing duai pa jing pa hapdeng long ka bakhoi ka kerteng ka jong me wan ka hima ka jong me long ka man ka jong me ka khando kumba hapdeng kumne pa atrai sai sien Iwan ya ka ban chakri ban pan buram ya kerteng ka bakhoi kerteng ka ba im ka jong me ba deling ba ka jing et ka jong me ba ling ba ka jingri jing samar ka jong me ngi yo atrai ya ka ne kalat ba wan chaka yeng ba kantang ka jong me ba bangin pendap ro atrai ya ka ne ka program ka ba me hi atrai melashan ya hangi kum ka jing sen khna hapo jong ka ne ka balang isnei namar kata atrai dan rangkan ya baro atrai iwe kun ki badan hapo jong ka balang atrai ba menang yalam menang pen i lenti ki atrai hakalenti ka badai ba kalenti ka man ka jong me yalam ru ingi atrai ki sngi ki por ki jing im jongi kum ki kun khana atrai bangin angla banya ka man ba hakalenti ka jong me ha bangi im atrai ki ni ki sngi ki badap shibun atrai ki jing e ba ki jing ele long ma me ka bor long ma me atrai unong yalam ba unong da ha ki jing lenti ka jongi atrai atrai ngabuti yala ka jing im ba ki jing shakri ka jongi Pati kalau wei ke jongi hak sang ti mempor ke jong me atrai so atrai chuai peker pat ke jonga dan Yesus Kristus ngapan kini baro amen ngai khuble ye phi baro iwei pa iwei ha ka kerteng ka bathiang tam bat ka bron bor tam ka jong trai bu nong pen em jingi Yesus Kristus ka kerteng ka jonga ka dei benaya gwelet mau khil na ka balang Presbyterian Sakhwan ka jinga tu khana lingkot ha ka nie ka por ka bamenta ka long shaphang u Jeremiah u prophet u balajet jong ublei nadu ba udang khina ulai le e ka mon ka bukhot ka jong ublei bad ula kongu ya ka jingkhot ka jong u ban walam ka khubor na ublei shakibriu jong u what happening ki por ki ba e tungin ya snap ya ka jingshlor bad ka jing nyet ka jong u haka wei ka por haka ri ka bajingai la don uwei ukhenna uba kerteng u Jeremiah nadu ba udang khenna ula sngo thu ba ublei udon ka jingthmu ka ba kerpang na ka binta ka jong u Ushong haka shnong red balakhot ka anathat hajan Jerusalem haka ba khpa jong u ulong uling do kat ba unang san u Jeremiah ula jios ngo bun sien ki jinga thu khana shaphang ublei bat ba u iet e ikibriu jong u ki Israel ben ba u Jeremiah udang khena ublei ula kren ha u ha ka sien ka bening kong ublei ula ong habangam pat penlong yame ha ka khpo ngala ithu yame
bat haba mempat mi na ka kpo ngala pen kentang ya me ngala itu ya me ba men ngala thung ya me ba men long unong ya thu lupa ya ki jat ben rio da ka jing sngo lingo bat ka jing shap tiang ujaramaya ula jubab atrai ublei hakmi ngam nang kren na ba nga dang khenna Hinrei da ka ktien ka bas ngau iet bat ka bejam jai ublei ula ong hau wat ong ngadang kena na bah kino kino ki bangan hukum ya me men kren ken wat shap tiang na ka benta ka jongki na bangan long lembat me ya ka ban pelat ya me Jeremiah ulas ngau shngan na mar utip ba ublei unlong lembat u bat un e no ya u Haba ula nangsan, Jeremiah ula long ubashlur, bat ula yalap ya ka ktien ke jong ublay. Buon na ki kubor ki jong Jeremiah, ki long ki ba ki brieu ki shem shitom ban sngap. Hinrei Jeremiah yakin tu ya ki brieu bakin kela ka bemut na ki pop ki jong ki bat ban pai sha ublay bat ban ko ngu ru ya ki hukum ki jong u. Jeremiah ru usngau thu kat no ka bashitom kata ka kam kalong hinrei ula shania bet ha ublei hinrei wat la kata ru kibrieu kim kwa ban sngap iki kentien ki jong Jeremiah kila kwa ban em hala ka jong kamon bat kila le bam sut nyau iki kentien maham ki jong u Bun sien kila le ben bat rekhe ben ya Jeremiah kim salia wat ban pen mensau ya uru Hinrei wat la kataru Jeremiah shum la kenran dien ban le eke ke ba ublei u ong ha u ban le Hakawe kesngi ublei ula ai ha Jeremiah kawe ka kam ka ba phla ban thiet ya u kum unong thau khiu bat ban le chaka them u khun u hidam hangta ublei ula ong ya u ba un pen pat ya ukum Hakmat kita kirang ba kibalet lembat u bat ban ong haki kumba ubriu penpat ya ukum unong thau khiu kum tahi ublei un penjot no ya kani ka jaka bat ikibriu ki basong hangta ada kim kela ka bemut bat phai sha ublei wat labun na kibriu kilas ngau ship tiang ling ba kani ka khubor hinrei dang bun sa kiwei pat ki badang kentat ban sha skor Hakaway ka benta, Jeremiah ula cha set ba cha thap hakaway ka thliu kti balong ahor namar ki jingyalap ki jong u. Ula sakut hang ta bun bun sngi tat hadu ba ublei ula pha ya uwei u briu ba kerteng u abet melek ban pelat em ya u. Wat hapedeng bun ki jing Hinrei Jeremiah shum la lindet na ublei bat uda yeng scam ha ka jinget ba uda tip biang biang ba uda pendep ya ka jingtmu ka ba kongsan ke jong ublei ru uyai beteng ban don ringkat bat u wat hapedeng ki por ki ba ki ba Jeremiah yakin du Jeremiah ha kapor ka ba jong ki khun Israel ulayu imar khmat ya ka jing pinjot ka jong ka Jerusalem da kinong Babylon ulayu ye ki briu ba ki la sha ring mrau hinrei wat hakini ki por jong ka jing dom ru Jeremiah walam ka khubor jong ka jing kermen Ula ong ye ki briu ba ublei udang iet ye ki bat ba hakawei ka sngi ken sayok let phai pat chala kari Kani ka jinge thu khana ka jong Jeremiah ka hikayangi bangi dei ban shania ha ublei bat ban long slur ha kinu ki jing ki bangi ya kendu ha ka jing ka jingai ne ka jong Jeremiah ka pin i yangi ba da ka jing start ba kinja blei ngila ban job ya kanu ka jing ka jing sneng ka bangi yo ha ka na ka ne ka je thu khana ka long ba ngi dei ba ublei udon bet hasinda jongi bat udon ka jingthmu na ka benta ka jongi uyalam bat yada yangi namar kata ngidei ban sania hau namar udon bet hasinda jongi ka kitab ka jong Jeremiah ka lenong ka ba arpo khandai ka dukhot ka ba khatwei hadu khatlai ka ong na banga tip ya ki jingmot ki banga perkhat chaphang jong phi ong utrai ki jingmot ka jing sukken ti ki jong ka jing sneu ban ai jing kermen ya phi ha ka por bakut jong phi ti phin khot kerpat yanga bat phin yo let ban duai hanga ngaru ngan cha skor ya phi
bat phinwat yanga bat phin syam ru yanga haba phinwat yanga daka do nuot baro naka benta ka burom blai amen. Nga ai ku blai pi baro ha ka keteng ka bathiang ba ka badon bor tam utrai bo nong pin im jangi u Jesus Christ. Ngani thu shapi ka we ka jing thu khana shaphang ka we ka nong ba ka ba mat ka jing sin e ka jong u blai. Bat ya u we u bre u ba day ban let ban kran shakata ka nong ba. La ong ba la don u we u bre u ba long u kun jong am tai. Ba ka ktien utrai ka la wan ha u ba u day ban let ban kran shaka nong ba ka ba kabakrau ban perta persha ya ka jingle boman jongki breu ha kata ka nongba ti henry la phet ban ban khmat utrai man re shater shish ba la let ban hiar shi jopa ba la sham ya ka we ka lieng ban let shater shish ka kirtin jong kata ka nongba kabakrau ka de ka ni ne be ba utau breu u ba de ban let ban kran sha ka nongba u de u jona ti la ong ba kat ba u jona ha kata ka lieng kat ba ujona udang shong hakata ka lieng utrai lapin mi no ya ka eryong ka bakrau sha ka duryau bat kata ka lieng kala imat komban sapat kita ki baladan lang hakata ka lieng kila shap tieng ba kila kerpat ha ki play ki jongki henry ujona la yo thya lingai ha ka jaka ka bakham shapo jong kata ka lieng uwe urang ba uba kersiu la lit ban uwei urang ba ubala kersiu ya u bola ong tu khi tu duwai ha ublei jomi yo le si ublei unkin mau yingi pangin om yap namar ba kata ke eryang kam sange kila ong parlok hi yangin ya pene no da ka jing ya khalai namba jongno ba kane ka jing shitam kawan hangi namba jongno kane ka jing shitam kawan hangi kumta ka jing khalai kalawan kata ka kumta ka jing khalai kala ha pha ujona onda kita ki brio kila kali toket yu jona ula kila kali toket ujona kila kali benya ula thu ba ujona ula phet ula ya thu ba ula phet re na khmat utrai ujona tu la ong haki bakin bread no iki ya u chapo ka duryau khnang ba kan jai jai no kata ke eryong te utrai ula pen krei udo kha ubakrau ban ngo yu ujona ula dan haka po uta udo kha lai singi bat lai miet bar ujona ula yam kang haka tak ula kerpat yu blai ha kata ka po jung do kha te u blai la yo sngo ye ka jing kerpat ka jong ujona ula let ula kran ha udo kha ba udo kha ula preno yu ha po ka ringkau ba ka ktien utrai kalawan hakapa arsin kada ong tu yeng tu let shani ni be tu ye thu khana kabangan ong manga hami te ujona ula yeng ba ula let shani ni be ka ba kum ka ktien utrai ba ujona ula sedang bandrung shapo ka nong ba ula sedang bandrung shapo ka nong ba shi sngi lenti bat ula perkhat bola ong sa pho sngi te ya kanni ni be on pen kalan te kita kinong ni be kilanget hau blai bat kila pen bana ya ka jing sha jing et te kata ka jing bana kala let boy hadu us em kanni ni be ba la yeng hala ka khat bat la bo no ya ka jan kup em bat lau kup no ila de da ka jan berni bola sedang bola bat ula shang ha ka depe bola pen bana man pertai ya ka ni be da ka hukum menteri bat kis em jong u uda ong ubril lani umaran umasi lani kilang brat kin omat lani kin bamplang lani di henry ai bikin kup yaki da ka jan berni bat bril bat marat bat ai bikin pertak ang ha ublai shisha ai kin paino uwe baro na la kalinti basniu bat na kata ka jingle jubor ka kaba ha ka kti jongki
Ka nongrem jong kani ka jingi thuk khana ka long na ka kitab ujona linong ka balai dekat ka ba shipho ki kintin ki ba ong kumni bat ublay ulayu I ka jingle jongki bakila phaino na ka linti ka basniu bat ublay la kala ka bamut na kata ka jing sniu baula ong onle yaki henry om shamle yaka ti hangning yu I ya ka jing it ublay yaki brio kata ka nong ba bat ru ka jing isin ublay ya ujona bau ai sakaway pat kalat yaki ublay na benta ka buram jungu amen